Ki katu katni ki dukan jong ki nongde madan ki bedang beteng ban kriang ki mar ki mata jong ki hak jaka ka ba ki jushong kata harut surong bat lintiat kejat jong ke kendailan nakaliang ki bor jong ke Shillong Municipal Board lambat ki bor pulen ki pha hukum ban lumno iki mar jong ki kumbaladep ban pinbena lem kumta lada kidang satla ke municipal kambansi ban rakno iki mar ki mata jong ki kumta mar ki nongde madan kilas dang ban lumno iki mar ki mata jong ki klem de pin e shu ya ka hukum jong ka municipal lambat ki bor pulen shushu nakaliang ka municipal kelapin abru iki kali ban kit na phang lada don ki bapin e Very good, very good. Lom. मालिक का नॉमिनी मेरा नाम है। मालिक चला गया अंदर में। तो मालिक को फोन करो, नंबर लेके आओ और जाओ अंदर। ओके। हाँ, चार जन है यहाँ पे, सब 4 जन अंदर जाओ। और दोबारा आएगा ना? नहीं, जाएगा।